ngai ko mo menteri jo ka orang mau rengkat ki bahaya sem jong usamla klan kupar nongsi uba arfa arsnem karta kun jong iba diran jerwa badi kong story nongsi aga snong rang mau ipan pau ko jing sosi ka krau halor ka jing jano ni usamla nadu ka khalai tarik mutau bunai usnam arjar apun reu hakapor la antat khat westeng menstep hakabai de bat kene ka jingjia ki bahayeng asam ki pai ba jong ka dong yokon pai ba jong ka snorang mau rengkat bat ki bor jong ka police department jong ka ni ka maukrut police station ka persang ban wat ban map inu somla hanre hadu menta om simla yo jeng tip ne lap hai uron no somla kat kum ka jinga thu jong ki bahayeng asam kadur kadar jong no somla kalong bakar niang kalong kumasan phut lain chi ayai upong ya kapatlun jin rong yong ka jacket jin stang rong blue ka t-shirt jersey football rong maroon ka bathok line blue ka dur jong uni somla kalong rongli bat udon ka jingduna ki skor khamsat kulut bat karkom kran ru kalong thlun nangta ubakham duna ru ha ka bor prakhat kumta na kaliang ka yeng ka sem ka snong ka thau jong uni somla khan ku panong si ngida kar paret iki pai ba jong kan ka dong ka thain mau kurwat bat kini snong ba marjan balada ki ina lap ya uni somla akin sobha ban pentep saka snong rang mau lani saki pulit jong ka mau kurwat police station lani kin chu phone ha kini ki number pra iway lai are not way new arsa way nangta sa wipat khandai pran riu lai lai khandai pra new lai sau sai wipat khandai pran riu lai pranot new pranot khandai ti sai sen pat ina karpat ret ya ki pai ba jong kan ka dong athan kat ki bayu i ne lap yau nu somla sngo bha ban ya trelang bat ni ta ka ba phi a jin tiep shangi khublai shibon khublai sha jarngo ya pi paro